Hadian ka Jingkolmar jong palat Sao Pongut kinong shnong jong ka shnong lat Meri ka bahab hapo ka Mairang constituency ha Eastern West KHASI Hills. Kibala sya kentaj ban pendan kam ya ka hok ban Thep ya ka wot jangki na ka benta ki election sya KHADC ha ka sngi thoding klem da yo Jingtip bala pen kala ya ka Jaka Thep wot. Ka Deputy Commissioner ka Eastern West KHASI Hills District ikong Anita Kharpor ila ai ka Jingpynkynriah ha ka ba ila ong bala hab ban Jingpynkynriah no ya ka Jaka Thep wot namar ka Jingsnio palat jong kani ka skul ha ka bala bu ya ka Jaka Thep wot hashwa jong kani ka sngi ila banjur bala dep pentip sya baro kinong shnong Halor kani ka Jingpynkynriah Thep wot ki bahasa halat Meri nong kete mau sawa ding shit te baro shkata ki Thep wot ha ka polling station ka barit Henry ketuka skul kala nang jot ki basic facilities kum ka kalat ru kala long challenging hang tu te na kapor ka sarkar ka shet le assessment ya ki polling station baro khot ki dang bit dang byang ne ban pen ne ki la yo approval na ka ECI bakin shift no mo bakin relocate no shakaneka nokte manai LP school halat Meri